To ko ngu ya kita ki nong yalam jong phi bat to pen hapo yala de haki namar kita ki sharai na banda ki mensim jong phi kum ki ban sa ai ka jingkhen bakin yo le ya gane ta ka jingkmen bat om da ka jing sngosi namar gane ka bomen toy ya phi haba phillej hapo ka ying ru phin khub le ya ka lara kata ka ying ru ka long ka ba bit shisha ai ba ka jing suk jong phi kan wan hagata henre lada kam long ka ba bit ai ba ka jing suk jong phi kan wan phai pat hapi lada uno no ru pun om pdyang ya phi lem na sngo ru ya ki tin jong phi hawa phi mi no na kata ka ying lane na kata ka shnong do ya kan ther no ya ka domet lagi ki chat jong phi shisha nga ong hapi bahkan long kham jam ya kari sodom ban kamera ha kasni bishar ban ya kata Krishna kanuksa u Aaron bat ka Miriam kila keren ben yo Moses bat ublay ula pensidom ya ki da ka bau ai ya ka Miriam da ka yang jimpang nyang tholi bali kum ka yor naba ublay ong kat u Moses u Shakri jonga uba jamnut tamak mat ka perthai paro tab jing khen kalong bakhat ar ka dum nang kong hadu bakhat ri kumta wat kren ben ya ki Shakri lane ki nong tre jong blai